Ani. Kan. Kit piat dei. Oh, kui. Kui. Che man chap bru re. Tharai. Peit, la don ka la, la don ka jingjia ba twa khyndew ka surok namar ba jur palat u slap. Kawei ka truck kaba kit kwai ka la khlem noh hangne ha lynti. Namar baroh jan baroh arliang jong kane ka surok ka la don ka jingtwa khyndew. Ka jingmut jong kane ka truck ka mut ban kiar ïa kane ka jingtwa khyndew ba na shiliang, hynrei ba synjor palat ka khyndew dei namar ka jingjur jong u slap. Ka la jia ba ka khlem noh kumne. Kane ka la jia mynta ka sngi. Kane ka surok, nga tharai ka la long, ka la syier, ka la ma ban ïaid kali lyngba nangne namar sa tang khyndiat na pdeng jong kane ka surok baroh arliang ka la don ka jingtwa khyndew. Kane ka dei ka surok na Mawkyrwat sha Rangthong, kaban poi shaduh sha Ranikor. Kyrmen ba ki bor ba dei peit kin pynstet. Hynrei ka leit ka wan jong ki paidbah kan sa syrtok hangne. Hangne ka la ma. Shato shapoh ka la long luhuh. Peit sa tang khyndiat. Ta long en mynsaw re tharai ka dang mynne ïa tharai ka. Jia noi hong. Ar, ar sentola. Pongdo, ar sentola. Ar sentola ka wan ne. No ne ka chim ke. Te lynti re. Ka bakla jong chim.